Ka janmit ka basuk bakman ni pi baro ki parlok nong pet sasisin ni pediang sungo bhaving pi syakani ka program jongi ka straight talk ka program ka bakran shifang ka bha kamyat ka roy ka par bat kumjuru ya ki thleu ki sar ki bathar bashon ya ka jalla jongi hi baro kawai ka samoy election sya ka yeng dorbar thawan ka KHADC bat ka GHADC kalajan ki gertong bat ki nong kersyan ki asai yela kinia ki jutang ban kersyan lani ban penksan yela ukertong lani yela di ka syong hapi ki pajba ban Jied ye ki Briew ki ba pi ibit ban pha sya ki district council ban long ki nong thawan na benta ki jong pi ka district council hi kaya dai bat kariti dustur batru ban bat ya ka akor ka burom jong ka judge ben Briew hi barok hoi kumta ha kani kapor ngila walam shapi ya ki kattu ngat ningut ki rangba ki banya kren banya thir banya turku halor kani ka phang padeng ngin Jied ya Briew lani ya ka party ha kani ka election MBC ngidan hang ni ka studio jongi ya ki kattu kaningut kirangba nganpin itu shwaningkong yaiba PNCM ibadairu naga Congress Party ibadairu i ex deputy CM jongka KHADC batru i working president jongka Congress Party ni pedang sumbai phiba PNCM ngidan hakani ka poru ya usamlang rangba uba PS lingdo kumba pijutip ubadairu unong Traimon sungubha ni pedang sumbai phiru ba PS lingdo Bat kumjuru ngidon yaiba amazing kurba. Ibadai iway na kinong yasat na benta ukurtong jung i hangte hapo soyong constituency. Baru idai usamla rangba uba pinsulur yakiway pat kipara samra bakin wansha khmat bat bakin yakren hakabayadai bat kasan hima sima. Kidanru kiway hakajing shisha kirangba kibangilay khot bat ngilai aware ban wan sya kanika program kejongi bat kidon ru ki kertong shimet bat kidon ru ki kertong na ka parti VPP henry na kidau ki bamla kyar kim shemlala bandon bat ngi hakani ka janmit te compare ni don ni kini girang ba bangin ya keren bat bangin ya turko hakani kapor te klamda pen sab e ya kapor ngan pai shaiba PNCM shwaningkong tiba PNCM alada ngia keren khendiat chapang balai ki Briew ki deben Jied yo Briew ne yaka party ngakwa ba phen a shoi ngi kini ka jinglam prang khendiat balai ki pajba ki deben Jied yaka party jongphi lani balai ki pajba ki de bakin Jied ya phi pakuli sibun pi ba nevon ndatiang kerpang ru iba PS lengdo iba amazing korba berengkar barang ya kanika panel pi kendiat ngani keren kaji dei bat balai ki di ban Jied ya ka parti jongi ka Congress Party kumpat sipen ken mau hadin bagari India kayo e kajing lai luit 1947 ki babun hima khasi ki bagi ong absan khasi states ban yeso bat kari India ki haban sign ya ka instrument of taxation bari ka annex agreement hadin bagla sign ya kani ki atli ki document kadon ru ka constituents of assembly debate na ka bentaban snaya ka constituent jong India bar hatu ko por ka don ma ka jingekren ban discuss ru akni dei bakini ki atli ki dulir bat aka jingya discuss jongki kisnuthu badon kam hi ban pendrung ha ka karnet jong ka constituent jong India ban yada ban kentiu ban penskam ban penne ha jingya dei bakini long kerpang jongi bat ni setelah bakat kapor kila accept dia kata bat la pendrung haga kredit ke Briew kasik sidil jong action jong India ya ki bentang ki baper na ke bentaban ya dai ki dustur jongi bat haga ni ke jing pendrung la seng la penong ba ke jing kluit mensim jongi pandit jahal ni ruat kapor aringkat Dr. Ambedkar na ke bentaban pendrung ya kan ki kendon ban ya dai ki Briew jongi tinggal sengau bakatali ka ground ka ba ngiyo ya ka siksidil hatu por ngiyo ya ka siksidil jongka hatu por ngiyo ya ka United Khasi Jandia Hill District Councils
Barang tu por ngatai ka fast six shidil. Kalong so powerful. Hakaba kamton kanu ka ain. Ladai jong ka jela bagala ban apply haki benta kat kumpal ai bor yang haka paragraph lai jong ka six shidil. Kawai kalong ka bang institut kalong ba mdei tang ka contribution ni ka six shidil. How 1993 hakapor bagaimana rakyat ka 73rd amendment dukapor hakapor ba adang sedang lihat Rajiv Gandhi ulong prime minister juga India hakapor ka drafting stage kladon ka jingkren nau bala kumnu na ka benta ke north east khamtam ke Meghalaya ban penek ka ju bangin pendung ha ka panchayat system ni ka bagi ong ka parishat system kata rung ya ban sngongo yau lihat prime minister jungi Rajiv Gandhi bala protect ya kini ka jinglong kerpang ka jungi batam pendung yang ya ka 73rd amendment ban ha ka panchayat kata rung sngongo ba ni ha ban sngongo yau lihat prime minister jungi Rajiv Gandhi mdei tang kata ngiken mau ba how 1971 adin ba ka don ko ka case ka ba United Khasi Jantiari Hill District Council he filed against ikong Sitimon Sawian bayade kan ka transfer of land kadon ka jing rai jung ka Supreme Court ban ong ba namar ba kamdon ka tin transfer ha ka siksidel ka District Council kamla ban kren kamla ban stand ban kan object ha jing ba ka transfer of land tetu por ngihap ban yo ilet Martin Narayan Majau way na berong very active politician usung thu balada ngim don protection ban transfer sekiwe ki Briew ki Bombay ki Khasi kat bu yang ka problem te would ila thau ya tu ka Meghalaya land transfer regulation 1971 but ka basngo pala ka tu por ka long kan ni plan ya kan ni ka Meghalaya transfer of land regulation 1971 hap asen do president hap asen do president kan penting lihat hap asen do president ngatrai lada amde president ba hap apo ka Congress Union Cabinet ngatrai he will not asen unom asen ya kanika important bill ban ya dai ka Congress ka contribute hadu itai benta ba kanika lan transfer akru kada thoshai ba kanika ak kan apply tang ha ka patu jongka paragraph 20 jongka 6 del kamu kalan transfer akru kadai ka pat jongka siksidil ke jongi ya ke bala ai lano senyang daga Kongres Parti na tanong asuban penkesan penong ba Kongres Parti kalale ba bahatam ba ipai bakin kampai Kongres Parti ke bala ya dai ha ta khule shibun ba PNC te mentang ine poina sa ki samlarang ba te ba PS lingdo ha ka ba dei bat kanika phang pedeng Ngin Jied yo Briew ne ya ka parti ha kanika election MDC tingilai asngo i ba PNCM ibala penkesan ba baleng ide ban Jied ya ka parti ka jong i tinakaliang ka jong pipat pisngo kumno to kublai sibun na ba mebon nang ta i ba PNCM ni ai kublai kit bok ru haju ka por pi namar ba kan sadei mo ka ayam ya pi pin lej hang ta hapo council te nang ta i ba amazing ba kadai sin ni baning kong bangin yo ban ya kendu ban ya pa ya thira kan kapor de halor ke jingkeli jong iba mebon jong ba Ngin Jied ya ka parti ni Briew nakaliang jong ahi sya bangan poi kata ka jubab sya nga kendiat bangan wanra ya i nuksa ibarit hadu mentahi ngadang yo sngo menta ba iba PNCM mi kren spang kata ka Meghalaya land transfer act mo te ngisno tu syai ba kata ka dei ka wei balawan ra da wei na ki kraw perkat hani pokejaj Briew ba bam kuait baru blai i Dr. Narayan Majau te ngatharai lada ki Briew ki batip ya kani kalam transfer ak kami na ki tip bet ya i Dr. Narayan Majau ki klaim tip ya ka parti dei na ka parti yo de ka ke jingmut ka mangamut ban ong kalong ba habakut ngidei ban pej ne kong yo Briew kan namar menta lada pi ong ba sibuk menta kani ka table kan ai ka rong stem ngin pensyong dor ya ka hakador jong ka ksiar tapi ledi te kanum la ban ong kador jong ka ksiar te kador jong kani ka dei ka ding te kamut kan sahi kador ding kanum la ban sahi kador ksiar te dei helori tai bentang kwa ban pensou thu lane kwa ban pasat haki pajba no sosnong jong ka jaj Briew jong ka ri khasi hi bro ka wei mo ka ri khasi jantie ka badon menta habdeng ban Jied ya kita ki nong thau an ki ban lej ban ya saj ban ya thir namta ka im ka yap jong ka jaj Briew ka long ba baning kong hingi dei ban pej ni kong yo Briew ubala ban ya kit ban ya ba ban ya tenrong ya ka im ka yap jong ka jaj Briew
But ngidai ban pet ken ningkong ba utei ubriu ula ban le ayu nam ta jongi ke imlang ka salang nam ta ka jat ben riu namar teng wat habangi lik wat nong kit jingkit hayau la ne sibu ngidon kamu nong kit lu nu daju ngin kum nongin pet ubriu ba ko wa tangkat ini ka babi ka bai ti sibu umtai ikit tang ti jingkit ba 10 kilo mas behen tu jingkit la ke dia ising ti itahai di inuksai bang kwa ban wanra saka jat ben riu ka long ba habangin Jied economic man ngidai ban siam khia kan ni kam dei ka kam kai kan ni ka dei ka im kayap hoj ni don kam ya ka parti kom ka kan hun ni nom la ban lej marwei ha kata ka jaka tang ba ningkong hi tang ka kan hun kam la ban wanra ya ka jing singan nam ta ka ri ka jaj ban riu bat ni don kam ningkong e yo briu te ka ba ari le singi la ban pet ken ya kata ka parti bat ha kata ka parti ru ngidai ban pet ken kita ki badon ha kata ka e ka thong jongki na ban ta ban pen im ka jaj ban riu namar teng nyimla ban ong ba barok kita kinong elam kidon kaju ka thong kaju ka ang jing ang not kham tam le bangi poi sa kata ka benta ban ong ba ka dus council ngila ban ong ba kedai ka wei na kita ka custodian jong ka jaj ban riu mo ban pet ya kata ka sensar trairi ke jongi ban pene ban pensa ya ka sensar trairi ke jongi wat ka sarkar India ru ngatharai hapor ba ai ka sik schedule ngatharai ki penkesan halor ka tahi ka benta ba kin bet kerpang ya ka jaj ben riu lum ke jongi jaj ben riu rit pat ke jongi ban snaan ban le kinu ki kam hapok ketika kendon jong ka sik schedule ki ban umtoi hi yang ki trai muluk hang ne pok ka ri khasi delada menta ngi bakla ban Jied sibuk menta ngi kajing angnut jongi kwa ban Jied kita Hendrai habakut sebut ladangi bakla ban Jied. Let's say kanlong perban ke jingtim. Ya ke jat meriu ke jongi. Dai lor kata kanong rim ka ai ke bangakwa ban ong kalong habangi Jied ngijit daga jingkit kli ngida puson ngim dai ban sujit tang namar ba kasat tang namar ba kasengan lane tang namar ba don kinong syat batbit lane don kinong ruai batbit kata te kamla kan man long bong bangin Jied nom ikmat da kata ka lenti habangi Jied nom ikmat ngiri ban Jied ya kita ki beriu ki balahi ba ki bangi idon ya kata ka lengkor haki ka bakila ban kit nam ta ka im kayap jongka jat ben riu ha kable shibun ba esling do ba amazing ngatrai kanika jingkli kan kam ya hab epi namar ba ni i ba pide way na ki chlorial election hang ti ha so yong constituency demen tau kertong jong pi ubayeng na ka UDP hendrai hakilat pathai kubor eru phila pen sngo na kawai kapor ba phi phim dei unong trei jong ka UDP ndai pidi tang unong Christian jong ukurtong jong phi ti ngakwa ban yo sngo no phiru ba balengi dei ban Jied ya ubriu om ya ka parti kumba phila Jied phi ubriu ndai pi kham Jied ya ka parti lani ya kanu ka parti phila ban pensai kendia ko boleh bisa mebon rekat isa pensengan te ba biasa be dan ni te kata kamat ke ba jingkili ki jong pi ngas ngotenat namar ba kani hiru ka bangaku ban wan lam supai ba habe dei bat kade ka rukom ba kumnu ngi de ban Jied diu Briew bat ban i ya ka parti de ngalaya men shwa hi nga simet kumnu ban hi kayu pai ba na ka parti aja SPDP ai ket kam ki por ti don ki kertong jongi ha ka nong rim jong jing bha jong uma ye hoping kimi banyele election enda kila ada job nak kata ka parti tigi sungtho bakane ka parti HSPDP ka de ka ba kham duna ki patch ki we ki parti te nak kata ka daw ka ba perlong yang bangan berta supai ba shwa ba pin Jied economic mat pidi ben bishar bnya uno Briew nadu ka long yeng long sem ka ya ka yang ka jing long jing man jong Briew ba u ide ban la ban kit yo upai ba om ya ka parti namara itu ipor bangami siapo sya so yong ru ngalasung thu ba kini kirtong ki baladap kimi ya le election na ka parti ka ba ki penkesan ya ka jing bah jong ki baladap jong mai hoping men ka jing bah jong ki mangangawan hakani ka lempung namar ba ngasung thu ba ka parti kumta kumtai hadin kum dak ladap job pat ki le no sikawi ka parti kane ka ba ngi kum ki pai ba manga kum nong bertah kit ki por namar ngasa bertah supaya ba kalong ba ngi ya ke jingjot ka state ke jongi ka jingjot jong ka state ke jongi ngimla ban len hayo hahat ka mangi kum kinong kendongi poi hayo hahat kiwi kila le sedang bane try kli
nado kadi kethiet kador kamor te ki jongyi kila sulong penrit kadha begilek nang ta pinpej ba kini Briew jongi kini ginau mikmat jongi bal adon hakatu ke parti kimla bane ye namar ba nong kumno bakilek banlong kumbuno mikmat klem gejingit kli dikila apa yang tu kimla ie ban keren hawai de hadu kan mentangi i baginong gendong jongi hi anda gila adat Jied ginau mikmat bunsin ki subabeno nak kadau bang don cepo soyong te ngala bertah menen hakaneru sang bang ban keren ngong ba ngayang hang ne om ban penbori piu pai ba penjiet ya kanu ka parti ndai sim ya kanong rim ke jong pi namar kini ki kirtong ki bawan penbi chapi banwan keren ka bor election bakane ngan le ba kumta ngan le kumta kumte kan poi ka pot ban pen babe ya pi te hadu kan menta ngapek kan ni ka jinglong jingman hang ne hangi nakawi ka pot namar bale kawi ka bangi i jingai ka long kumne bangi ki khasi ngi hab ban kha ngin sapen he ski ban long utrai khasi kat ba kasorkar kam sim lale ye pat ban yada bakiwi pat ki kisuan kila he rupa kilong try klik kita bandingi kitrai nangta ka population ke bengi suyo jingtip mulu mala kamda de ba clear gigaro satai kila don kendai lak hitang ye ka population adu arajar arpo way arpo ar te ki khasi jungi gila don hadu khat sau lak tam nang ta kini ki basuan buhai sinong ki bawan ki bomde ki tribal gila don kumba khat way lak tam te kala asrang don ngene ke jingma hangi ni pensyai supaya ba abangin suthu ya kata banjin o mat duno ubala ban kit khli ya kane ka kari ke jongi nak kata kadau bangang perta supaya ba ngaban i no ya ka parti banjit duno Briew ubala ban naik ban ya sah kublai shibun ba amazing in sa poi biang shapi ba PNCM ladang ia pai sha ka kongres te ka kongres parti ka de ka we na kita ki parti ka balas lamba ka hima bat ka de ru ka parti ka balayo ban sin shahar bun teliki senam ia ka ni ka jela ka jongi ka ka dau pat le si ba ka kongres parti don ting teng kayo ka jing shania jung pat ba but don ting teng ka du no ka jing shania jung pat ba but kani ka congress party ka balalet nila ban ong namar ba ki shibun hakini kisnem balalet shibun ngut kini kinong yalam jong ka congress party kilami no ka per kumno kata ka congress party ha kitu kisnem balalet but kani ka congress party ka ba pidon menta pi ka jing trot ber ka jing hiar jong ka congress party ka jela nga iba ka daw ka ba hakmat ya ngan haban diang kum kinong elam bag kinong kum kinong elam ha ka state ka jungi nga feel ha jing sisa ka megala jungi ka de ka we na ki stronghold ban Christian ya ka congress Henry ha bagi pe ka we election hadin ka we election kam na de ka daw ba na ki pai ba nong Christian kadau ba kalong para nong ilam kongres bagani ka jia amri tang ha jela ka jela wat ka jia wat ha kari India bro ko wiru kata ka de ko ke bentang baka jing bomla jongi ke nong ilam ban trei ban wanra ya ka jing yelong ka we para nong trei hapo ka parti kabaan kalong ba hoy kumlaya ong gi perlok kidon ki ba job na ka we ka parti la job ki kan rea no si we ka parti tapi pek bagi babun ki senior politician haka jela jungi ki produk sejongka kongres bat jongka HSBDP no doubt dikata tenre kan ni kajing kenti jongki na kawai sekawai kataru kadai kawai katau apa penlong bangin nang tulot haka jingi ke parti tenre nga susku ngai dia dak ni kan dia sngi kan dia benai hadin bangyo iya ki new face pima ban len kumba Manuel Badwar balong very energetic potential na kebanyakan ikam ba Jonathan Sim jongga seorang kam da biakren berkiwi ki samla ki bangi don jingmen ba ban pira basio moy na po amlim tinga i ka jingwan jong kini ki new entrance haga congress party kadon ka jingkermen ye ka congress party ba combination jong ki old faces experience rengkat begini ki new ban yada ki babun ki kumbala ong ba amazing ka jing is ear kat sabangi pai ka wei kelong ka jing dei ba kai pateng lanang yo lat ki menderi
kabar ka jing yadai bat ka jing ka influx tenreng is puna bah gini ki khandiat banai ki jing lang jonga bat ka ni ka executive committee ilala permanna ya ka administration of ilaka amendment act arajar apulai kebangyat hab ya ka wi kendon bagi dorbar kur dorbar dong jadi ban maintain ya ka register snong ban penti kena ya kinong snong baro kenang bangin yo ban tiap tiap ban check ya kan ka jing bandung palat maradu menta ka jing bom don ka IFP ka digawe ka problem bengi tadi ka jing don pade jong ka ka administration of ilaka amendment act haka ba kalong mandatory ya way po way bandon hak register snong ban banom ai certificate yanu kan bom panla ban entry hak register legally daga ain kan ikan tek song yang hindiat ban yada de ka jing sujunga kalong kongres parti kalong kadon kam menta banang penbaha banang kam yo ijingai na ka benta ka interest jongka jai bendri go jongi ha to kuble shibun ba PNCM ban poi beng shei ba PS Lingdo ba PS Lingdo mene pi la benrap ru ba balai ngi hab bangin Jied yo Briew nde bangin Jied ya ka parti teladang ya ngam kam jelio ha ka tarungi syamba ka Meghalaya hi kade ka kata ka jela ling bagi snem nilai i ba kade niyo ekiniki sarkar khle khaw but nakata ka daru ngilai i nakaway kapor kibun pa ki conflict kibun ki jing yakhi kibun ki jing bom hun bat kum ta terter tiha kanu karukom pat ba nginla bangin yawan ra ya kata ka jing songsingan lada ngidon yaknika sarkar khle khaw Lada ya keren hi ya kata kalong ba ban ong ya kata kejing yakhi mo kejing yakhi hi ha ka reason syar pat ba demokrasi tas syar samanu menurut pinam lai namar mental lada once syar da ka wei ka parti ro ka tu ka wei ka parti ka ba syong yang persyak kan sna isu hi pan mi kejing yakhi te sibuk mental lada ka ni ka sarkar ka ba don menta let's say ha ka next kan wan syong hakal yang persya kadai kan ni ka wei ka ban ki win ni pat ba le se ban sna issue ban penlong gijing yakhi tingin namla ban ong e kata ba ngin laj na kata gijing yakhi namar ba ka design lan e kata ka dur ka dar jong ka demokrasi kadai ba ngidon e ka hok ban dawa lan e ban yakhi ten rei ban ong e kata ka jing don haka sarkar khle khaulang te ngasngo ban ong ba haba sisin bom yo hi ka taka solid absolute majority jong ka wei ka political party kan don bat hi ka taka jing ya senrop lang mo te ka jing don jong ka sarkar senrop lang le se kan wan ra hi ka jing mentoi nam tau pai ba phinom la ban ong ba ka jing don ka sarkar senrop lang kam la ban wan ra jing mentoi pai ba namar ba teng la da tang ka wei ka party kan yo e ka solid majority te ngatrai wat kata ka demokrasi ru kala syam sitem man ong ba ngen exercise full ya kata namar ba teng kin yo ban lemon teng kim yo syu ban leng ba ka jing don sendop lang kamut ba katu ka wei ka opinion jong katu ka wei ka party ka don da ka wei pat ka subject hang to lani katu ka wei ka ba don lang hang to ka don la ka jong ka jing thmu kamut bala da kanu ka political party ba khambun ka majority kamut ban le don boru kinum la ban le kata ka dei ka jing sngau na kaliang ka jonga ta kuble shibun ba amazing komu rio pat ba kai tharai ka nakaliang ka jong phi kai ka dor jong ka KHETC ha kani ka juk ka pamenta namala se ladang ipet ha ki snem ki balayat ka KHETC kalong in charge ki school hi eru unta terter reha kan ani ka juk ka pamenta bre kataru kaladu no namar ki school ka jing se tulop ki no hikai kalayat na siya kani ka sarkar jong ka jela te ka dor jong ka KHETC ha kani ka juk ka pamenta to abi dei bat kata se sien mo tengah ka juga por ngade kumu pat ba nong kerjaan ka juga por pat ngade kumu nong yalam sinong isu thu bhai ka ni ka dor ka ba phi geli hagini ki senam ki bala lek ting situ thu ba ka an ka badon hapo district council ho ki don ki bala biang ki don ki bahap sina thmai te kini ki an ki bala don ru buon bakim telun ka baidei kam telun ha pom ka badai balai ngi kran ni kata kadau kalong ba kini ki an ha ba kai dei bat ki trading license ha bangi i ba jela jungi kala sedang set up di ki bom dei ki trai jela i poi biang cakta bang mo bom dei ki trai jela kila nang
karoi nak kapor kat bagi trading license ya ki jongi ki mla ban le business ku ban le lem kuai ban long try ki dukan bah nang ta ka khai ka pateng ban penyari ya ka khai pateng kim la te napo district gide ban sedang ban pej dem yo pai bah be de bat kane bat ka jing le try kli jong ka sarkar ya kane mde ba kan tho ma ka jing le try kli jong ka sarkar ya kane ka pau pen perthaya kane ka benai baladam ba nakaliang jong ka sarkar ki don ki nong kren ki ba ongkum ni hapo district council la daja ba ka parti ka ba senchar hang do kam don ke jing ya dei bat ka sarkar la ni ka parti ka ba ki senchar kan ya kendo mau siang kalong kum ke jing berten kum ke jing berten ngi sung tho ya kata bala daja subu hapo jong hapo district council kan senchar gi wi parti ki bamde ke NPP ku mayala mantai ka sarkar ka bamun nadong syadong ke ba ki hab ban pentrei kini gi MDC kin sya wok jat kat habalai ban pentrol ni kitu ki an ki luri badan hang to ni kum ki pai ba ngi su tho ba kane karu kom le ka di ka bom dei ni kwa beng ya gi MDC kum sai sini sama la de people beng hisien kum MDC persang ban pentelun di gi an ki ba phi kum MDC ba ki pai ba kin chani a phi de phi yo ya jing job ba pentelun hok gi tu gi an gi badan hang to bat pek benia ke ka ba shon ya kene ka ya jela jungi kham tam yu pai ben riu khasi mo yu pai ben riu khasi bak sami kum gini ki baro ki jing bom bet haka ya kini ki kom betul ni gi an nga simet nga sung thu ba kum ne haka por election ni kidau tang ini khasi jantia mo haka por election baro ngi pen ksan ka kawi ka konsensi ka ong changi te khambyang unio party congress uwe konsensi wang kambyang nu wech SPDP namar bola rim ula long ula khamle hok tu taru biang uwe wang khamla ka UDP namar ba ka di kani ka sengrilum ka ba kham he pa uwe wang la ka VPP namar ba kadang sang thamai kadang khuj haba kut kini barok ki job lon dang kilapoi hang tu kia tenru paramaki namar kim dei nak ju kenhun nak kata kadang du menengi so ba khamla bangin Jied yo Briew ubala ban pej ngor ya ka baya hab dur bat ka district council bat ban pin yar ya kata kom senchar khadar ka bakhoi ka bede rong bat ka jaj bendu jong thank you kuble bu ba amazing kwa ban bu ro pi ka jingkli men pi la ong ba ka spanky trading license ba ngi ba ki HDC ka de ban kam pikir ban I trading license namar ki dakar kila nang lani kini ki we ki jaj bendu kila nang penhe ya kata ka business jongki kat ba ki jongi pat kemla ban penhe TKA tharai ka daw ka ba pelong ya kini ki Briew ki jongi bakin omla ban penhe ya ka business jongki namar ladang ipet kini ki we pat ki jat ben Briew la ki kwa ban seng business ha ni ka jala jongi ning kong ki hab ban apply trading license ki hab ban shimwa ya ka dukan ki hab ban shimwa saya ka yeng bat nalor kata kin hab sa ban invest hang tu kat ba ujongi pat ka yeng ru sai katak sum don kam ban siu ba ka dukan ru jong la jong Tenak ka daw pat ka ba pelong baladang ithit jing thit pat na we pat ujat ben Briew ka khamtat kat ba no new try muluk jungi pat ka khamrem te hatu phim sngo ba kata ka jing duko kamdei tang na kini ki trading license hende ka dei na ka mindset ba na ka rukom perkhat perdanhi ka jongi kata ka we ka ba nga la sai perkhat bun sien ya ka jing kiu stat jong ki we ha ka bai de bat khi pateng ngi iswan na gidong kisnong la jang baka jinglong ma ngi ki khasi hi idon itu i jinglong ba ladang yo ban bela tang lai sin steo tang lai sin steo kala biang ban ba kim perkhat ya generation ba kumno ngin sina ya kelinti ya na ban ta ka pateng ro ni kiwi ki bawan ban le business hang ne wat la kin shuya kin tam lu mala la ka dor thiet bandi ki biang na ka biang namar ba hakawi ka por anda gila he ka business ke jongki kin nom la la ban thiet na ki namar kim yo na shwe shwe kata ka we namar bagi ki jongi hi nawas dang tamas sedang ban ya ka kam ki persyang be ban klino ya ka bai sei ni na do na snong ter bun ngilong kum ta ka jinglong ngimong ba ngi ben ni ki jong la jong ni ka mindset jong ni hi barbor kalong kumta namar balai kini kinong pentrei gi building beh
bun sin nga shiyok ban shongka begitu ki thu khana ba khamla ban pentre di gidkhar ban ya ki khasi mar balai ki gidkhar lada ngi ai bela tang ars pa san phone lai spa du kitre kad wi gijongi te lada 4 yo saus pa san spa lain ndru spa sa jong ngim tre kata kad gijing long jongi bat sakawai ru ngayo shongka bi wi try school bi de hang thi po orang scan hi ki ong kum ne kata kad jing long galong sam ki lingi ai ngi shu ai nuksa ba kino hi kai school kadi ke school private kata ngi itu khana ka kino hi kai school hang to te kila persyang ban bu di kini khasi jongi te hadin na ya kum to si senam arsenam ita itrai jong ka school isngu thu ya jinglong jingman jong school yong balai mo pichen no da kini kino hi kai ki bade na Mizoram na Manipur kum ta ter na sabar jong state yong kalong ne pi ba ladang ibu di gini gijong la jong tisu ot than kani kawi kita yau ila istom palat imi it sekawi kita yau ba ki yap Briew marjan senong beli it palat ni habja ni hab sim cuti kumta kat bang nang abu di gini zo gina halan iye kisah hang ne hapo ka kuatar bangila bu arsnam no padon balile kata ka diga jinglong jongi bangi don itai jing sngau bat pimpin ngapat ya itai jing sngau jong pi in kta ya kakam ada yang tai bangi mla ban peniar ya ka kai ka pateng kakam ga jam ka diga jinglong jongi ba ngi don itai jing sngau Briew ta khuble shibun ba amazing ba pencingan teladang ipai sha kanika KHDC berkom trekam jong kangi iba kirang bakur salon sar nanta kia kubur ba kadai ka kur ka babat ya kariti dustur ba kadai ka kur ka bapen im ya ka jat benriu ba nalor jong kata ka kur ka don ru ka bor ban tat kur te kidon se ki snong ru ki badon ya ka babat ya ka bor ba kila ba kin tat snong ya ki Briew ki ba le tam ne ki ba le palat bat kum ta terter adang i pha ha ki dor ba snong ru ngi iba wat ki ken thai ru 4 la ban pediang lut da baro bakin wan bakin syong hapo jong ki dor bar snong hendai ka jingkeli pat kalong ba ya ki district council ki badai halor jong kini ki AK baro balai mo mdon kinu ki an ban te lakam ba on omsya ban kontes ya kitu ki Briew ki ba pen Kane ya kita ki riti dustur ki ba pen Kane ya kata ka jingkhut jing suba jong ka jinglong ukasi haduk mentah pi ban wanra ya ka kendon ban ong ban umsya ban yele ya ka election ban syakas ban bijit no mikmat syakasil atau mazungsil ya gitu ki Briew ki bala pen Kane ya ki bun ki riti ki dustur la kalong ha kur la kalong ha snong la kalong ha dong kani kadang ya mentang ong kadang than nama ngatrai bitip ha kani ka sensyar pai ba hari India nadu na member of Lok Sabha hadu ki legislative assembly hadu kini ki local bodies kampat dadon kata ka rukom perkhat ban bar ya ki Briew light no ki ba lalong convicted hagi criminal cases dia kan ni hoi ya ka yang student kam tanda yang mentaru kampat da impat not banda roistan ini benta ni ka badi kalong ba kadon kata ka jing pen Kane jong ki jing ya ki riti dustur to yang mentang asu pa kadang don kam ban tangnya discuss shu ni ka discuss shu te sakawai pat ka jingkeli ka bang aku aun bu ep kalong ba ladang ipai kat kum ka Supreme Court order mo long lada kadon ka conflict hapedeng jong ka district law but ka state law will always prevail ka hamklan ka state law ti haba kum kata hakanu kanung rempat ba kiniki EDC selani ki district council kidang la ba long kupta kila banyale persya ya ka state lada ka state kala le palat pi kumpan penken mau piang ajing isya ka original 6 del ka bandingkong haka paragraph 12A ne ka khat RA ka bai ba hoping yong kalakran syai ba no act of the state kabala ban apply hajing dai berkitu ki benta kimat balai bor yang iban snaan haka paragraph lai
Handai ka bangi snusi kalong house nem kat handai span new puar. Hagapor bangi yo ya ka state ka jongi. Hagapor bagi shna ya ka Northeast State Northeastern State Reorganization Act. Hilai kita ya ka ni ka benta. Kiksa ki ong kumno ki shna ka paragraph 12 AA. Ka ong lada ka tu ong mapi lada ka anjong ka district council ka itong ko ka anjong ka sarkar jilla. Ka iem jong ka sarkar jilla. Kani kladi ka jing ta bahayangi. Watlah ka taru ngampat menjur hangta. Namar ba ka anjong ka sarkar jilla. Kaya tong ko ka anjong basna mangi district council ngan agri bakan iem jong ka sarkar jilla. Tidak ada kata ka anjong ka sarkar jilla. Kaya tong ko ka tai ka sectional provision jong ka constitution. Haji snow jonga. Wat ka anjong ka sarkar jilla ru kan? Yap. Tiada tahu kadang don ka discourse kan kam. Namar ba kamut ba tang namar ba pi ka anjong pi ka kam klan ban yangi. Tendrai pi peniap no ya ki kendon ki badon ha ka sectional. Ka sectional ka di constitution. Ka anjong sarkar jilla ka badi ka bat ka constitution provision ka thai pisu thu i. Dia kan ni kadang don kami ban ya pej benia. Kanang bakan ta ya ka district council ka jongi. Dia jing pej jonga ya man ta ka bangidon kam kolong. Ha ka propose amendment jongi ngila ong biang. Wan ra biang, restore biang, ya ka paragraph 12A, ka khat RA ka bang bahoping. Kenang baki anjong ka sarkar jilla. Kinom la ban job ya ka anjong ka district council hak itu kimat belai ha ka paragraph lai. Tak boleh sebut. Bak PS ndo. Ladangi pai sya ka jinglong jingman jong ka politik sa kani ka jilla ka jongi. Ngi iba na ka wei ka por, sya ka wei ka por, lapen snguthu syau pajba ngam tip lapen snguthu bakala. Ne lapan snguthu baru ba ngijushim nuksa bet ya ka jilla Nagaland bat ka Mizoram habangi ya crunch phang kini ki an ki bapher ba ban pentrekam ha ka jilla ka jongi bun sin hi ngaju mudur ngaju perkhat hi la di shimet ba ladangi lecha Mizoram ngisham duna ba ki khasi ki balik trai sethe lani ki balik pulis sethe ladangi lecha ka jilla Nagaland ru kalong kumju hi Nagaland lem syam. Ndai ladang i pai sa jela jongi pat ngi kini ki mizo ki naga ber ki Briew ni ki we ki jela ki wan ban puli ki wan ban khai ban pateng ki wan ban yo Briew ru sini ber kumta terter mo hatu tang bala dang i pet cha ka politics pada ki pensngo ba kini ki artli ki jela ki khambade ka jela ka jongi tek ega jing sngo jong pi halor kata hatu dei be ki pensngo tu bakla na dei be ki pensngo tu ba apa ya dei bat kata te kalong ba namar ba ya ki pajba jongi namar ba ngilong ki pajba ki ba lui bara ki pajba ba teng namar ba ki ki jingnon kam jongi ngila don lupa hapo snong lejong hapo shelong ngila ban ong hapo nong ba ngim don kam su ban lej sedu Nagaland sepo Mizoram lene seki wei ki state te kapenlong ki nong elam jongi ban sim kabu ban penstu bakala ban te handrei ya kata ban ong ba hakiran san election ban sim kabu da ka ba ong ba bet sakita ki state ki long kumta bet sakita ki state ki long kumta balai ki jongi ki long kumta kita ti ki jingkran ki bam la su ban kut lano ro te handrei ba ya kren hi kata ngim la ban len ba ong ba po jalanot is hilat na ka asam ngatrai tang kham kiu ka jala ka jongi bat kham tam lei ban ong ya ki jing don kam ki bapher ki haka nadu ka riam ka bet nadu ka yat ka yang ngatrai ba ki Briew hapo ka jala ka jongi ki long lait luin nata ki don ya kata ka bangi ong ngila ban ong ka freedom ngi ya pher bat ki wei ki jala plus nangta ladangi ya kren phang kata ka ban ong ya ka riti sensar ngi snau ba ki Briew mata ki yashim kabu be ba ki ong ba bet kum ha Mizoram bet kum hapo Nagaland ki don ya kata ka artikel mo ka ba ki yada ya ka jaj Briew ka jongki te haduk kata ngimpat ngangam dei constitutional expert bangan la ban batai kata andrei hakajing snau hi ka jonga ka long ba lada kum ka jaj Briew ngi pen scam la ngi nang yai pen scam su ya kan ka ka pangila dab don lupa te ngas ngau ba ka dei ka wei ka jing
kejingker khu nam ta kejat Briew ke jongi namar ba kombangi ya keren menta kalong ba hapok ke jelam ya kelaya ke jongi ngidon ya kata ki arteli ki administration mo ka tribal administration ba jong ka state te menta la ka tribal administration kom ka council menta la dei sa ki Briew ki ba don ya ke jingket kli bat ki ba iji sa kejat Briew snaken kita ki an ki kendon ki kanun ki ban te la kam ke nam ta kita ki ba kertlep nam ta kejat Briew ke jongi kom menta ngila ban ya keren to namar ba ka sarkar jela la ne ngi sotu ba ka di ka central subject kom ka ILP ngi sotu ba kimla ban wan hapo mentah hapo ke jela ka jongi henry ngidon kom ba ongi ba pensingan mentan mo ba kila dep don ya kata ka an mo ki bala dep sna mentah nam taki rang ba snong te la da mentah la taki rang ba snong mentah ki don ya ka jingkit kli isa nam ta ka jat Briew ngila ban ong mo te la da wat ka sarkar jela mentang example ni kalong ba lada ka kwa ban wan ra ka we ka project ha ka snong sebum ta ka snong ke jonga lada kam yo ka NOC leng ba sebum ta ngadai urang ba snong tu ka snong lada kim yo ka NOC leng ba jonga urang ba snong kinom la ban wan pentrei ka tu ka project ka snong ni so tu ba urang ba snong udai yu hang ne pu jat Briew ke jongi te menta lada ngi la ban nang yai pen scam su ya kini ngasno ba kidai ki ba kensai na ki ba kensai tam te hendai lada mangihi kemangaong ba sibuk ta lada ngi ong ba ngim don kam su ki nong wei ban khot ki nong wei ban penjot ki jat Briew jongi henry ngi penjot da mano dai mangi teng leng ba kita ki nong yalam ki jongi ki politician ki sim ka bu ban ba wat kita ki dorbar snong lani wat kita ki ya mo ya ka local authority ki jongi teng undermine no tilada da manga hi utau ba nga kamela dia mengadai ukasi bat banga e je jat Briew ban undermine la jong ka local authority la ni ka tribal administration te ka e ke banjia katapi ka e ba ngi yo i de ita i benta bat ngi kentu hang ni kalong ba khamtam i don i ba PNSM ba ngila yo i ban ngila saki mo ha ki por men shwa bala ya tengku ha babun bat ka sarkar jelah tu por ba ila job ya ka tu ka jingle jongka sarkar MUA ha tu kapor te ngi ngat scam bala da ki Briew ki badang don port council let's say la da don ki Briew ki ba sempang bat ki ba start mo ki ba la ban ya terkon la ni ki la ban ya tenrong ya taka ya ka im ka yap jong ka jat Briew ngi sngaw ba kadang singan ken nam ta ka jat Briew ko jongi henry la da teng menta ko man ong no sibuk menta tang ya kata ka meaning lani kata ka jingkit kli lani ya ka benta ka jongki ba ka ka kamram jongki ban let hante pus council la kimla ban sngaw thu lani kimla ban sempang te ka pat kin kli nam ta ka jing kit kli nam ta ki babun kublai shibun ba amazing mene pila keren ba pila pensyairu ba kidon ki ni ki we ki parti ki ba keren kumba ki berten balada ka parti jongi kamdan hapo district council te kan syam jing kan kendu mau siang ndai ladang ya phai pat ya ka jinglong jingman jong kani ka jela ka jongi ni iba ka district council ru ka kadang hab ban chania ya ka budget na ka state government te ka district council kadang long dependent bet ha ka state government but teng le i kumba ka district council kamla ban function ru daladihi klam ka state government nama ladang ipet kum kini ki pulit ru shubu ki pulit ladang ipet ki pulit jong iem pulit jong engi don tang hiyo hende ngim don laki jong ki force ngim don la ka jong ka bang te hajing syang ila de bendon la ka jong ka bang nama ka de tribal administration ila de bendon la ka jong ka police force ki bania dai ki bordar ba kum ta ter te ladang ya pensyong nong rem bahaya kata hatu lese kadon mo kata ka jingkran ka basisha na kaliang ka jongki baladangi ong ba ngim don kam shu yanu ru bat ngin tarehi bet daladi hatu ki Briew ki jongi ban pentelunnya kita ki kam jong ka district council ban la ban siu turap kita ki MDC ka district council ba kiwe hatu kala biang tang da ka balum khajana lane yo ki Briew ki jongi ki nang hap kam siu khajana kambun chu nalor jong ka ba ki siu lupa to halo ritai benta ka ba pipen sngaw jingkiti kat kum ke jing sngaw jonga hakini ki snam ki bala lek bala dam ka district council ka ba ki petelun kalong ba
ki members ki badan hang to ki badan ke jingkit kli ya la ka jong kakam ki kham la bor ban tre khamba ban ya ki MLA ru ki ba shulong tangkum ki MLA tang ban yo tulok kata ngi babun hi MLA war assembly kim la ban keren mo te ki rang ba jungi hadin gila Jied kum ki MDC ki batrai shisha ya kakam ki kham don bor kendet mo hande habang apet menta pat ka district council kum pi ong kla long kum kawai ke department kum kawai ke department baka hab ban ko ngu ya ke sarkar na dong sadong kan tri issue kabal ada pi pendap ya kakam kan si tulok pi ada pi pendap ya kam si issue kalau kum tadi nak kata kadau basami ke jing berten dekat kum ke jing i jonga habai de bat kata ba pi ong ba tang nak khajna la ne man si tulop la ne yo hab siu kham he dak khajna mar bamla ban telun ya kakam ngi sung tho ba hapo district council hi bon hi KMDC aba ngi yo banyak kret ngum to ki ong KMDC li kidang yang kat dor bekirang ba senong ngi asngoi gitaro bangi ngim don dor ngi pej be tang khendau gu siap ngi sna ya ka an tang banyadai khendau gu siap mdon di kiwi pat ki kampen roy tingi sing tho ba hang tar ngi khendau gu jing maka district council kan hap up hi nak sarkar Henry kaba sngo kam lungo opat kendiat bah district council ka don ke election assembly ka don la ka jong ka election kade hangta kaba sedang mat pengkrumar jingmut yo pai ba baki sim baka district council ro unu bayele yeng yale ude ban long hi kumu MLA unu MLA ubai obat kumu MLA pat uyar kat dor hanya bar UMDC te gini kijing sngo jong pai ba hadukat menta kim sngo tho baka district council kamla kam kot bor hi kum kot bor ka sarkar te habide ba kita khajana pat ngasu tho ba tang na ka district council kan sem jing namar kambiang kisnat kuma piong kum gini gihima kisima ki badon ha po ka jela jungi ki ba senchar lindo kum ta dar mo kimla ban piar ya la ka jong hima kum no ban te la kam halai jong hima kuma cukdo ka hima melim gedi go hima ka ba he te hadukat menta ko mo ang fi ki pulit ki dan tang ki pulit ki dan hayo te ngarung ade we ne ki rang ba sinong jong hima melim te so thui ke ne ki jing ngi ha bangi syam kono ke jing syam hagi dong ki sinong ni ha phai ha ki pulit ki bedi ki pulit sarkar ram di ki pulit kini ki pulit hima ka kham syam jing ke bangin ne khta menta ka syong ha ka bor jing hima ki mla ban pentulun baik na district council ki mla ban pentulun baik nak kata kadau kadang mi ko wi ko por ka sai kum to kam yo bor kum no ban sensyar hi lai jong kasus kelalong hadukat menta ka district council kalong kum ka department ka bahap hi sarkar ba PNCM pidoni ben ong kata ka komen bala adi ba amazing okay hakajing lap jonga kum u bala slam hang de district council lalong siam artem lalong u noilam jong kaleng yatei kum u chairman ngamong ni don kam ke jinge telang la kalong ya ka district council bat ki hima bat ki snong ka district council bat ka kabinet ka district council bat ka sarkar jela ka district council bat gubernur ni ma la ki ban ya ka telang tenrai ka jinge dei bakan survive ka district council dalade ya ladi ngakan mau hausnya arjar khat saw hadin ba ka don ka jingbom sultanat jong chief minister ko por yang aku mu siam jo district council arjar khat saw ngila hab ban survive pe dalade ya ladi ka jing survive jongi kalong kani wei kino ki khajna lada dei ka tax on motor vehicle idi ban yo under 4% na kai ka ba kolek ka sarkar jela lada dei yo minor minerals idi ban yo under 4% ya kai ka ba kolek ka sarkar jela lada dei yo major minerals idi ban yo 25% kan yo ka jing bakla jong ki siam jong ye bagi compromise jing chang idi ban yo under 4% nang tangi don ka personal tax nang tangi don ka trading by non tribals nang tangi don ki wei ki khajna de ka jimur kalong bang ila pan survive na ka banta ka tulop par ki wei jinon kam ki barit ke baria hajing ini per ka scheme bar de na ka state na yang ikim biuk hamai pisa namar ba ka tulop rung im da ka khajna la jong ka scheme bar de ka babon ka wana central tang baka chu yang i kandian na central na maragim don la ka jong ka provision ka baklanya po ka constitution na ka banta ki municipal bodies banam ta ki panchayat la highlight
haka artikel as pa prapo. Teni sebenarnya baga sorkar kongres hau arjal khatar. Kila bu ba la kumdu ke dis council ru ke di banyo pisa. Nah kan artikel as pa prapo. Kumbayok lang ki municipal bodies, kumbayok lang ki panchayat. Tilada lawan rai amendment de ngai ba ngila khamlong financially kham biang yangi. De ngasu iba ye ke jing ong jong iwei na ki nong mi khmat ha support Meghalaya Legislative Assembly ba ka district council kan samjing ya ban tri kam lada kam don ki jilang bat ka gom sarkar jila ngam nom agri hanta namar hakatu ka dual pus bikin mau bah ka election commission ka ong ba UMDC umdai hapo jong ka sarkar jila UMDC umdai hapo jong ka sarkar union umdai hapo ka independence autonomous body tikamut ngim syate syakhum haki namar bila lada syate syakhum haki isim tolop naki ngisngap jing ong jongki ladi ban syamat ya ka jinglong MDC tu kopor namar ngi are subjected hagite tadi namar bangilong independent ngila tu kopor tika jing i jonga kalong don kam tang ko baong yuni ki pa samla don kam ikinong mi khman ibatip ibanut iba syampang banyada namar ko baong ka habaong ka sti don kami ki Briew ki ba syampang banyada ti ladangi pai syagi jingkran jong ki kat to kat ni ki kinong yalam ru ki baong ba ngim don kam ya ki individual ndai ngi don kam ba ya ka parti balada peniang do tolong ru kamot habut bi tolong jeladangi peniang ga ke ru ni haban vote bi tangbakan penyat ke parti tiga jingkeli kalong ba lada kalong kumta lada kadon ka session apo jong ka ki HDC bat te mano banya saat pi kata daw hangni ngape ngi haban phailang habaro arliang ka parti khamu Briew babiang ru kamiai Briew babiang ru kham ka parti ban yo khambon ki kan mo ki MDC ban ya tailang ban tuli kam kamiai re hajing sha la compare ki artli ngathai ka khamlong preference ka quality jong u Briew baling ongum ta ngathai la ngai itu jing tu khana yunung khap snyu ba mo utrai ban khap snyu i snyu langbrot tenamar ba umdei expert hakai ban khap snyu gum khap wadi ka do jong ka belang ru dengan ngating ba yo kumnu kinomi khmat jong iru ha jaka bangin ai ka service ba bah ni gum penmong ya ka ni ka dustur ka ni ka jinglong jong yo ka kata ha jingi de ki Briew jong dan tarang ngas ban ong ba la kumnu ru ngidon kam hi ki Briew ki ba sutu ki ba syampang khnang ba namar ko ba ong mapi manu ban syong ha por bolong dorbar di singumsel kino ilam ka parti ki ma ban syong ha ban syong hidau balak sajet Dilrangim syong ki Briew ke batbit hapu district council. Yo saya ka dorbar district council kadang dorbar bannya thamula. Kita tahu masuk badan kami ki Briew ke biang amdei banong ban su Jied uyo unu kat ba kamon ke parti. Ha. Te ba PS pidon ye benong lor kita. Apa ya dia berkata ti kuma lakran menemo ba ningkong hi tingi don kami Briew namar ba habakut hi datangi pule ke history hakonu nginum pej komba keren menemo ba ngitip yo doktor narian majau kom utah ukpa jo kalam transpak ngi klem tip ya ka parti ngitip yo Briew de habakut lada piong ba tang namar ba ka biang ka parti biang be biang Briew ru mlelei do mau tholong ru te kejing keli bangak wa ban bu umta kalong ba sibu umta to example ngatrai kinum sawi mo to example munta khnam kamdon MLA te munta ka khnam kayu privilege apu assembly ban lit keren ya hapur balong dorbar kan nom yo te kamut habakut lada ka parti ka biang makna kan mentoy yu lada umbiang Briew te habakut ngidon kam ningkong yu Briew bat utah Briew babiang udon ha ka parti ke babiang kai te kita ke de ka jing ai jing mut nakal yang jonga ki thara ki an ki ba phinkwa ban UI ban wanra ha ka district council la kadai kanu ka parti ru ka ban sensial ne ka ban wan ha ka bor ba amazing thara ka we ka ini kita ki an ki ba phis ngo ba dei ba ban pentrikam long kanu halor kanu ka phang ru kan kamat kata ka bede ba kata kamat kat kum ke jing ngo jonga namar ba kini gi kertong ikon election habagi ikon ye election ki kedan pule qualification kimju dan kam mo kata kau ke ba ade rupa kamat ke bala de like abd ber constitution kum no ban
ban Jied ginong mikmat mar ba teng class 8 9 10 to tang man chukran parang telong mo marketing ke thli ni habai dei beti an ki kanon kumno ban pentelon kimla kot bor nak kata kadau ba sabun ba habangile hang tu ban syong kum ki MDC kum ki MLA kum long i ba mata ban chuang ban Jied tang na manta baka dei nak tu ko parti do ding nu mau thlong ro long bek kam ba nak leng jonga ban wara hi yang taga an ka ba kam ba kede ba hakani ka constitution habai dei bat ka district council kila dei ban penrung lang no saya ba kindiang ki qualification kenang ba kinyo ada kita ki nong mikmat ki babah ki ba kala ban kot bor ban thau ai ni hadu kat menta pintek nga yalade teng ngadon mo ngihap lang sa soyong ngihap sa soyong ngapai ka rukom sinchar snong kita gitan kaba wat mangaru teng hakapor kedon kam ja ya Briew ingum to mo kum kito ngasiam kanie kadong sene kiwan di banang tei kambai chu kar kom sinchar khadar ki sinchar tu mieng kim sinchar pot kim sinchar sam kar kom sinchar katu kapen i ba ngiyo gi MDC ki bamla kot bor kum no banya theri ya kum kite gi jingsiam habangi siam halagi jong himaru te kabai de hi bai tai mat ngasum thu na kaleng jong ngasu ong ba ka an ke di bandon ba ginu gi ba contest ke election ki di ban biang ke qualification kenang ba nginyo di MDC ki babah ki bala banyak tendrong lem habi dia beki an ki kanun kumno ban penyat baik ya renti ya kakam to sakawai pat ka jingkali na banta i ba PNCM ladang ipai sa ka state politics mo ngi iba ka congress ka syong ha ka opposition handai baro si kata ngi iba ladang isyem ha ka district politics pada ka congress ka trailang bat ka NPP dia kata kadai ke ka ba penkelumar jengmut bahayo Briew ba kumno ko kongres ha kawai ka sarkar kala ban syong opposition ha kawai kala ban nyetre lang te pila ban pensai lo kata ka jing nyetre kam Kajing di bakani nakaliang jongi ke parti kongres ngi kamrai kerki so ban nyetre lang barki la khot ya ka jingelang jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee bada ka jinget hir ya tai jongi yong ba imat ya menta ki don kini ki an ki badon kam ya bandung wut hapo ka an jong ka district council yong ka baha bang nyatri lang tambang di bandon ka thong ka jongi ka thong ka jongi ko long ban contribute ne ban no senyang ha jinge dei ban ai jingmut ya ki by day ba kan ka jing propose ya ka amendment 60 bill ka badan propose amendment 60 ka wei ba de ko long bagini an by day ba ki snong ba ki kur ba ki wei te yang kata da kata ka jing temu ngila persang ban ya trilang pergi bangila asyif iki te ngambong bang asyif manga tendai kadi kajing trilang tendai ubalam khamat ya kata te no doubt namar bang di pedisi ya mencari ilaka di incharge ka an di kibaboni ke hapan initiate manga te ngambong pade baga di ke kredit ke jonga tendai asulong bada kajing trilang ila ban asyif ikene ikan mau bah baga BAB Village Administration baga balong pau nam bah aja kat saw aja kat san hakapor bangalong siam ngasusi bah tendai men hakane ya kane haka jing start ke jongi ngila beno no ngila thap no haka ni ka ilaka administration amendment act ngilung karung lang ka administration jongi sinong jongi sengken thei jongi seng samla denga sno ba ka jing trailang jongi somehow ila shift Three, no doubt ka don ka jing persya jongi babun na kalyang jongi party workers warna po AICC ru kyong ba imat ka sentiment jong babun palang hapo Meghalaya himlong happy ya ka functioning jong ka NPP tenakalang jonga ka jing sisya ngasu le rain teng nomor ladi kisngi ki ba setang ban poe election ban withdraw ya ka support na ka isi Teringat saya pisu tu ia lada ngam pen kongu ia lada ka parti ru ngat saya pisu tu ia kan dia ka bun ki ba se ngan no masuk bandang ya sakmat ka jingi ka jing ya jungan mar lada ne ang tei ru kinong yang ape utai na tang nomor ba uyo une terang hang tu ka dadu nda sabe na ka parti ru umlile Jadi haka bakut nga perkhat na kabanta bangan nang la ban ya sakmat ya ka jingi junga ko jingi ka sensar ka kadal berkum juro ban burang ya kayak gitu sujuk parti ngi weng no berhabang ngi weng no kata kalong syai ba i kumba ka basur jong babun balang ka sur jong kinong trai parti ka sur jong ka ya ICC imat bakim kwa syu ban ya trilang bat ka
NPP. Ha. Tesa kawai ka jingkali nga ko awan bu kalong ba ha ka khatsan tarik jong u rempang arajar ndriu. Ka Supreme Court kalapa sa ka judgment ba kinu non tribal ki bayo syong ba ki tribal ki ko jong ki kinum itu syu kum ka ST status mo kinum yo ST status syu. Ndai la dangi pai ba chaka jala ka jong ni syamba kidang yo ia kata ka schedule tribe status wala la da pass kan ka judgment na ka Supreme Court ka ka daw but ga jimut jong pi long non tribal usyong ka tribal ha ko gidi bandu no ya ka ST status m long ki kun ha ki do na ka ST status ha pi ni hang ni namar ba kumbal ong ba ka jing don jong ni ka 6 sidel kabal ai bor ingi kerpang ban sinaang kat kum ka jing bit jing biang jongi ka jing don jong ka paragraph 3 kaba hakikat tu kan ni ki sub paragraph kaba ong bangila ban sinaang hajing ya dei bat ka custom ka jongi te house nam ka khandai spa khandai fu way nam bakla isna ya ka khasi social custom of lineage act hakaba hakani ka act jongi yong balada nu bomdei u khasi lada uyo ya ka khasi ula ban apply ya ka khasi tribe certificate tang ba way udi ban kran khasi ar udi ban im ya ka komba ka bam ka di khasi ka culture khasi ter ula ban itu ya u kumu khasi taru ki habban ngamut ban ong lada ka kemi ka di khasi li tengam ladon kam ya ngidon kam betang khasi tribe dia ngamut ban ong balada khasi uyo ya ka bomdei ka khasi ngi tak system tena tahu ka judon jo kani ka social custom of lineage amendment act kani kala don lupa ka jingada ba buat lada pio maknai ka khasi haba kidang im ka jing im khasi kidang le khasi kidang kontriu khasi na dong hadong te kamut udang la hiban enjoy ya khasi tribe dela enjoy khasi tribe kamut ulala ban yo ya ka children tribe namar ba kacil tribe kadi kat kum ka presidential notification kat khnai spa sanpo ka bong khasi ula ban ude bong u children tribe de wei ba yo khasi tribe kamut ula yo children tribe rada kamdon kani ka kamdon kani ka law jongi la se nya hap long binding bat ketika Supreme Court la se de namar kadon kani nya iya nang ba kani ka system ka jongi te haba ya phai ka tapat ni iba ha ka tu ko por ba idang long CM iba titos tingi iba ki ong kadon ka mi ka jing kabil ba lada ukhasi uyo ya ka khasi tamba ki kun ki aja kpa kinum deshu ki khasi kata ka along in conflict dia hoi pi hajing sisya kamdon ka section ka basai ka bakran ni kata ngalap galong silent namarngi hangi kam kadon tang ni ukhasi u follow ye ka jing ai jaj kmi kata te karung matrilineal society tendai ban ong ba namar ba u ai jaj kpa umdei shu ukhasi te hadu menta kampat don kata ka section ka bakran sai kata ndeka shilon tang chicken ka ba ong ba ukhasi jongi ngi follow ye ka matrilineal society ne ka ba ai jaj kmi tang kata ten rei ban ong ba yu ba je pangi khamyo ban keren hang nang nuro ten ta daw ngamut ban ong na ka no ka an jika sulong ba ni chutip ba kadai ka ba ai jakimi te kublish bon te kum tu pa ba ngina poi syaka bukut jong kani ka jing ya kran jongi ha kani ka janmit hot nilayat lat khendiat na kani ka phang pedeng ga bangi de bani keren namar ba kumbangala benrap lupa na do besdang ba ke daw kilong ki bam lakyar ki don ki weru ki panelis ki bala de bendon lang hang ni bat ni hindrei haka kenda ka bak hadu ba ki klam la shu bani don lang rekat bani hindrei nga ai khuble kini ki rang ba ki bala don rekat bani ha kani ka por bat ki balai punshai hala ki jong ki nongrim haka ba de bat ka jingjit ya ukurtong lani ya ka parti kublai shibun ngade mi boning do nang nina didi Meghalaya ngin sai shem biang bat phi lashim tayo ha kaju hi kapor san baje janmit ublai unkar khui phi